Mynhynnin ka sngi ka HITO kum ka dak ka jingpynrem ïa ka jingshah lehbeiñ ki nonghikai contractual da kaba ki shah kawang tiar pynsat khmat ha ki pulit, ka HITO ka la ïoh ban ïaid procession ban leit bret syntiew ha Secretariat bad ha ka office jong ka NPP bad BJP. Shuh shuh u nongïalam ba rangbah jong ka HITO u la maham tyngeh ïa ka sorkar ba lada ka sorkar kam suidñiew lane ka dang ïai pyntyrha shi pyntyrha ïa ka jingud jong ki, kam banse ban ai noh da ka suloi AK-47 ha man la ki dkhot jong ka HITO ban bat ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. To ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong une u khlawait jong ka ri. Ïa la ki jong ki hok kiba ngi la trei baroh shi katta. Hynrei kyndit ha ka 6 tarik ngi la mad ïa katu ka jingeh ha kaba ki khun ki jong ngi, ki para nonghikai kiba don ha ka pdeng ka jingarmat, ki la mad ïa ka jingeh ha kaba wat ban ring mynsiem ruh kim lah shuh. Haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, don ki para nonghikai jong ngi kiba don ha jingthiah namar ka jingpang kaba la ktah da utu u tear gas. Te na ka liang jong ngi ngim don bor, ngim don suloi, ngim don ei ei ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei to tip ba U Blei uba la thaw ïa ngi bad U Blei uba la thaw ïa ki nongsynshar ki jong ngi um ju leh shiliang khmat, hynrei u ai ïa ka jingkheiñ kaba markatjuh. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi don ryngkat hangne ban ïa don ryngkat bad ki HITO ha kaba ki ïeng shakhmat, ki tur shakhmat na ka bynta ka jingbha ka jong ngi hi. Na ka liang jong ngi kum ki nonghikai ngim don kano kano ka dor ban siew ïa phi, hynrei tang ka jingsngewnguh ïa phi ki, ïa ka HITO, ïa ka HNYM, kiwei kiwei ki seng bhalang kum KIM, KSU, FKJGP kiba la synran ïa ngi, kiba la don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por, khamtam. Of a country determines the future of a nation. Ki khun samla ka ri ki dei ma ki ban rai ka lawei jong ka jaitbynriew. Para jong ka HITO, kumjuh ïa ki nonghikai, bad nga ai khublei ruh ïa u leit buh syntiew da kynmaw hangtei peit sharud sha sker ki don ki kynthei. Ngi burom ïa ki longkmie namar ngi mih na ki longkmie, wat na ngi jrong kti jrong kjat. Ko sngewnem. Ba dei ngi burom ïa ki longkmie la jong. Kaei kiba ki leh mynta ha kane, ki kawang tear gas, kito ki dei ki khawpud, kim dei ki shynrang. Hynrei ngi ngin pyni ïa ki jinglong shynrang, ïa ki jinglong maiñ, bad ngi dei shita kita ki khun jong ngi mei. Mynta shiphang ka la don ka jingpyni bor. Kam dei than ka jingpyni bor ngam da ong. Hynrei ka jingpyni da ka district administration. Hynrei ngin da la pyni pat ïa ki ba balei ïa kiwei ki jait niam phi shah, balei ïa kiwei ki jait bynriew phi shah. Hynrei da la leh pat ma ngi u Khasi te kaba sniew lut ha shynlang jong ngi. Thoh ba ngi dei ki riewbymman. Hato phi lah ban ong ba ngi dei ki lehnoh? Nga kubur ba ngi dei ki lehnoh. Hynrei ngim dei ki buhteng. Ngim ju buhteng ïa kano kano ki issue kaba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ka khubor kaba shai, lada kane ka sorkar MDA ka dang ïai pyrtyrha shi tyrha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba kan long discriminate lane ban shah shiliang ïa ka aiñ. Te kynmaw ba ka HITO lada phi dang ïai tynjuh kumne na ka por sha ka por ba phin discriminate ïa ngi katkum ka aiñ, ka HITO hi kan ai noh ka AK-47 man lawei pa uwei u dkhot jong ka HITO. Da ka sorkar ka leh shi leh ngim banse tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin theh da ka snam haban da pei khmat kane ka sorkar ksuid ba kan tip shai hi ba u shynrang u im man ka sngi u ïap tang shisien. Kane hi kyntien ngin leit buh hangtai hapoh Secretariat, dep nangto ngin leit buh hapoh NPP office, shapoh CM office bad UDP, CM resident, UDP office, HSPDP, PDF. Ngin sa ïa spread, ngin sa ïa buh noh la la ka jong, ngi hap ban burom hi ba jan wai skul ne ki khynnah. Ba dei kito ki dei ki paradoh parasnam ki jong ngi. Shisien nga la kyntu ïa ki volunteers jong ki HITO ba katba phim shah provoke wat nym jrong kti. Te lada ki police kynthei ki wan ruh da kynriah. Te lada ki shynrang, lada ki thap ïa phi shiliang, shah sa shiliang. Hynrei da ki thap ïa phi baroh arliang, thap ïa u haban da biang. Kata hi thap. Tang ita hi kyntien. Khublei shibun, ngin ïa ïaid noh, tem ka jingrwai. Mat shaphrang. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Jinglaitluid ka hok bad jingshakri. Ka dei ka dak ka shin jong ka jingnoh shiliang ka tarajur. Ïa kaba ngi ïa ki jingmyntoi ki development baroh khoit la pynbha lut sha Garo Hills. Katba ka jaitbynriew jong ngi, ngi ïohi ba u Conrad Sangma u ai u Bah Prestone Tynsong kum u Deputy Chief Minister tang da ki sniang ban leh sam sha ki nongkyndong jong ka Ri Khasi ka jong ngi. Ki la kheiñ ïa ngi ba ka jaitbynriew u Hynñiewtrep kum ka jaitbynriew kaba peit sniang. Da kynmaw ko Conrad Sangma, me dei uta u Chief Minister uba la jied, la pynshong ïa me ha ka shuki Chief Minister da ki paidbah katkum ka riti synshar jong ka ri India. Ngim tip la mano ba la jied ïa me, hynrei shisien ba me ïeng ha ka nongrim ban synshar ïa ka jylla, ka tarajur kam dei ban noh shiliang. Na ka liang jong ngi ka seng, ryngkat bad kine ki samla jong ka HITO, ryngkat bad ki nonghikai, ngi sngew sa shisien pat ban pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor, bad ha kajuh ka por ngi kyrpad ïa ki nonghikai ki jong ngi ba kim dei ban duh mynsiem. Ka jingjia kaba la jia katto ka sngi, ba kaba la pynlong ïa uto u Bah Simsang, uba dei u pulit Garo, uba la pyni ha lyngba ki video, lyngba ki YouTube channel, ïa ka jingleh donbor ka jong u, ha kaba open face to face u la law ïa uto u tear gas ban bret sha ki paidbah, khamtam sha ki nonghikai kiba don bad ki longkmie kiba armet bad ki khynnah kiba rit. Kane ka pyni ka jinglong mraw, ka jinglong ksuid jong une u pulit uba khlem don shuh ka jingtiplem. Bad ha kajuh ka por ka seng ka pynrem jur ïa u DSP jong ka East Khasi Hills District, u Bah Aiban Diengdoh, uba la ong ha kato ka sngi ïa ki nonghikai, shisien ba nga la phong ïa kane ka khaki, ngam dei shuh u Khasi, ngam dei shuh u Khasi. Ha kato ka miet 6 tarik nga la ong ïa u, lada phim dei shuh u Khasi, lada phi ïap, tep ne em kane ka khyndew jong ka ri Khasi. Lada dang tep ïa phi, da kynmaw, ha kawei ka sngi kane ka khyndew kan sa ud ïa ka longrynïeng ka jong me. Lada me pyni bor ïa ki nonghikai kiba tlot bor, mih shakhmat ngin pyni bor ba ngi ki nongïalam seng bhalang. Ngi ruh ngi long kiba la kloi. Ngi trei seng bhalang ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ym dei ba ngi trei seng bhalang ban rben ka pla ka jong ngi. Haduh mynta ngi kum ki nongïalam ngi duk. Namar balei? Ngim don kano kano ka jingbamsap, ka jingbamphang. Hynrei ïa me la sut la shor da kata ka mluh jong ki nongtreikam sorkar, ba ïa me la ai da ka tulop na ka umsyep jong ngi ki paidbah. Te ngi kyrpad ïa kine ki nongmihkhmat ki jong ngi, khamtam mih hapoh Secretariat kamra jong u, u ong ba nga ngam da tip bha ïa ki norms jong Education Department. If you are not fit, then you have to step down. Lada mem tip ïa ki norms jong Education Department bad me bat ïa ki Education Department kum Education Minister, sngewbha step down. Step down da lade. Hynrei hadien tang lai sngi saw sngi ngi i ba ka khubor ka phi ba u Bah Lahkmen u ong ngam treh ban hiar shuki. Kane ka pyni ïa ka jinglalot, ka jingkangar spah, ka jinglalot shuki ka jong kine ki nongmihkhmat ki jong ngi. Khamtam ki nongmihkhmat jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ngi don mynta 36 ngut. Ngi da pynkhreh na ka liang ka HNYM ruh mynta ïa ki issue ki jong ngi. Kumno ba ngin ïaid shakhmat, namar 2023 kan sa mih ka election na ka bynta ban jied ki nongmihkhmat ki jong ngi. 35 ngut na kine ki 36 ngut ki dei ban pynhiar shuki na u paidbah. Lada ki paidbah ki mynjur, ngi hap ban trei shitom na ka liang jong ngi ki seng bhalang. Ryngkat bad ki press ki media, ki nonghikai, ki khynnah kiba 18 snem shajrong, ngi dei ban trei lang ba dei ban pynhiar kyrdan noh ïa kine ki 35 ngut. Ngan ym jer kyrteng ïa uwei uba phi la ïa tip. Ngi i ba u la ïakhun da ka bor met bad mynsiem, hynrei ngim ïoh ïa ka support. Lait noh tang uwei na ki 36 ngut, 35 ngut, ngi hap ban trei shitom ban pynhiar shuki noh ha kane ka snem 2023. Kane ka Khasi, kane ka synshar paidbah, ngi don ïa ka hok ban ïakhih ha kano kano ka bynta jong ka ri India, ngi don ka hok khamtam ban ïakhih ha kane ka bynta jong ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ha kajuh ka por nga sngew ruh ban ong ha kajuh ka por ba na ka liang jong ka sorkar ka ju ai lad ngi ïa ha kane ka puja. Ngin sdang noh ïa kane ka jingrwai.